Bor pulit jong kejela asam haka arpu khandai trik mentau benai kila pentip bahdo laingut kibriu kibede na kejuk kalong gieng kila ngam jelop haka wei kapung ke badan haka than Dibrugarh district Assam. Haka te ke jingja ke belaja haka sengi pale jong kene ketayo ke beminta laya thu be laingut ki beladu yala ke jing em haka te ke sengi ki kintup ya utuku hemrom khat ars nem kerta kulin hemrom khat nyos nem kerta but upulin hemrom arpu ars nem kerta kat kum ke jing ya thu jong ki bor pulit la ong batat haduk ke step jong ke sengi tho dieng na kaliang jong ki bor pulit ki la yo ban sei tangi atli ki met yap na kate kapung but na kaliang ki bor sarkar ki pulit but ki nong shong snong ki dang dan hapdeng ki kam ban yo sei saya ke met yap jong ukhna u bakhat ars nem halor ke jingja ngam jelap la ya thu badang ha u benai beladep kila dan hadu laingut ki khna ki bladu la ke jong ke jing em na ka daw ke jingja ngam jelop ke jong ki khakawai kawa ke badan ha ka than ambasa Tripura ki te ki khna ret ki blangam jelop ha ka te ki sngi la ya thu bi de ki khun ki ti jong ki shipai BSF na ka shispa lai pupra battalion BSF ka badan ya ka headquarters ha ka than ambasa Dhalai district